Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka Synñiang beats aqua na molai moro hakajingdap Snsbh jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas kem bat bidor. Ka senjuk kinong sencar shnong ka beriuh nyotrap. Haka khalai teri unai wieng arajar arpo kala no Synñiang da kinep saat kiso kijingbam bat kiwi kitiar badon kam Sheki Hebret Khunswet balari HAW Thomas Girls Home kabadan Jaïaw lum sentiu Shillong. Kani ka jingno Synñiang jong ka senjuk sha kini ki Khunswet kalong hadien basau ngut ki Khunswet ki basa hakene ka jaka kilangat haka jinga bet yu knyang jingpang covid khat kendai haka nyautrek unai wieng arajar arpo. Hakene ka singi lai don lang ru menteri jong katrat ka kot ka khia uba AL heng ka magistrate ka kong birani urang wa shnong ka Jaïaw lai dom uba SB Kharbangar u president ka senjuk uba SB nong thar ki dekot ka senjuk bat kiwi hashwaban IT gini kitiar sha ka superintendent jong ka AW Thomas Girls Home ka kong Mika Kriem la pelong ru ka jingdwai ka phiran bat ka kurku kerdo yakini kena daw Aston Parish Priest ka St. Joseph's Church Maukar Parish u Reverend Father Jamiris Shila u Reverend Lindans Iem nakabalang Presbyterian Rat Samthia bat now Reverend W. Khongwir nakabalang Presbyterian Jaïaw. Fimde ben ong ba fide ba dan maroi de bisa maroi ublei udara kalang barfi di mentang layo semua ke jing krenru ke jong i pastor sim ibu ong ba gedai yo gide ben kato jusnat mengiro banyarap yagi para brio bon se da gidi sen singi jo gejigi mujongi itip shibha bha yo ublei kegi klet bat yagi para brio ilaklet ya ke jigim para brio ikan mau baik tang yu blay hinrei ke kam ke jam jungi pada ke persya ya kam jung blay tedai na ga daw mo ang jingwan jung de covid ke de jingger khu yangi baro amdai ban aman ba ke jingwan jung covid kalau mo pensniu mo ang firu haga ta por ha bagit ki ben jung Joseph kila tieng ki ong bola bat sim kpot lade bat penjara ki ong i gade gentien ong dai mo phi ba pha enga seri Egypt de u blegen ba pha enga seri Egypt de dina da dawn ong i phi baro ki tap ki baret ki jungi yang ni ki kon samla ki ba shong ni ba phi baro ang ni bedon kadi ki jing pha ka jong blay ba tang arli ki principle and IP kita cardinal law ba dai bu tip ba bilai belong nada fikwa ban sincere ladi ni fikwa ban penjat ladi aktir farek om whether you want to rules yourself or you want to rules yourself fikwa ban sincere ladi jadi fikwa ban penjat ladi ke shoma fi de bentar lik ba jong de covid ngatela de sincere mo covid bakala jong telo sincere ga arfu arsgil atas ga license de covid ban job hidup covid ingat jadi ban job hi bakal covid dia hapilu ya ai lagi ke jibut ba fim dei badai lat bo de covid job fi kata ke som baro ha ke jibut jimberkhat ke jom fi kumno ban job de covid video ban long ketika mindset ke jom fi ke ban long positif de ban long covid positif ni bawan hang ni ngisodon bok khamtam bangi la bali kendo eki wala kolong na jangai kumniru bani i bala ki test bakna positif ru dan hakamet bokot bakya bat ngaso kumen beni thu epi bah kawe nek dikimit bagi wan pet hang ni bat komika ni kren bat ngalap ba ki khna hang ni ki sat ki klan ki tang ya sat dan miet tinga thai ka jing aku blai ka le ro si komika superintendent jog de children's home bila la ban bat ya kata ka jing long calm ka jing long cool ban control the situation namar ba ki ka bangi mat benta kalong ka ba ngathring pat jumat menuru di kulu ban handle the situation bat ki khna ki babul kalong ba ha rei ka jing ai burom kalong spi kong bikaru ba filala ban ya dal ni ki wi pat ki jing sngo tieng ni ki jing sngo pher ki jong ki ga jing lang jong isa manta ka tum i bangi baro ngi dan lang bat thi nga thawai ngi kwa hiro ban pen pau bangim de man khot chu ki Khunswet wo ki kadai ki khna jong home kabang itrai la bini ken ne orphan is a very relative word kidan ki kna ki banan hayeng ba kimi paru
teng belong orphan hi na mar kim yo ka jing snang jing kra kim yo ka bam ka di kim yo ka childhood belong normal re hang ni thai hi yo lo de kata but kata ka word orphan hi kalong very relative ka bangim la pat penan kamiki but ngam lung ko ba nang ni ki mi ki na la ni ki member jong society ki jongi banwan ra ka jing kala ha ka imlang ka salang ka jongi ha ka dur ka ba wan dur ba te ka jing dan lang jongi baro ngathai ka na men sim pi ka thama jongi kampat job sikwi pat ki jaka ki dang bon ki ju le se ki jingja rai ka ni kan long ka sakhi kan long ka hikai ki wi baro bala dangi trailang lengkat ka sarkar lengkat isa badan ha tana jong ka koi ka khia ki nongelam ki jongi ki CCMT ki jongi khamtam jong jalai dom ki balapan I ka nuksan ka por kunu ban deal bat ki situation ka bala yarap ka district administration bat khamtam roi ka sunjuk ka balapan wanlam lang ngi hangni kumni ban kendo ban yu I ba ka ka bangi don kam ban sai na kalyang ka jongi baro ru kamlong kamli tang na kitiar kita le ka jing sngolam ka men sim ka ban yarap te komika ka por banaksa jong ka quarantine ngin ai bol ngin ai boy ngin ai ke jing duai kerpang nak leng jing baro badon hang ni berki we ru ngathrai ki jong ki yin kisan ki jong ki ba phila ban pej bahai ki khna phila ban ai ki jing singan namar hai ngathrai I we arngot ki khol ki mi pa ki dang sem jing e de komika I handle ki age group long very volatile mo do 7 do 17 ki ke adolescent age ke ba teng teng wat hai ru tong we khon ru teng gim la ban handle le komika le ka kam ka babha ba ila jet ka kam ka balan ni la dia klam da pej ki bahaying ba sam si jinga tingin duai ni kaleng jungi baro ba phi hang de hang home phi long hi kum ni ki shat ki ba klan ki ba kemen ba pen I ka ba pu sam rakhi wala da ni tang ong home ni la don ba perception hai bangi wan hang ni pat ni haban ra pat ye kini ka dur jong kini ko home sai ko home ko jong ni